hatu pi sngo yela di ba poi she ru ki priu ki sinya pi ai bi chi sha phim dan kata ka jing nang jing start le se fi de ubriu bla appeal matric ne besong tang kelas 8 ne tang kelas 3 nani ubriu bam dan kano ka jing nang le ne ka jing tip le ne kata ka sap ka pong bahayeng ru kila idu jing kermen nya pi ki perjor ki sunat nya pi namar ba pi sadin palat da jing im ke jong pi biet ru kata-kata ba ki briu ki junyo ben ha ya pi lada filong kum tang aku awan ongi fi ke ne kesngi ngadan ka kubor nautrai na ka benta jong pi tading ta kwa ban ai khub le nang kong she fi wei fi baro aga kerteng ke jong Jesus Christ ba da ka men sim ke jing sngo e kajing so kaban nga kwa ban share ne ka khuon na kam ta jong phi ban kwa ban ong fi ka ne ka sngi bo jisu e plat de fi bo jisu udap da ka jing e da ka jing snai nam ta ka jing im ka jong phi uni utrai bangi ngi shakri uni utrai ubam ju nyoben ubam ju leben lani ubam ju kentat lani ubam ju penrem ban nga snungu uni ublai ubam ngi shakri ba ujit ya kita ki berit na ki berit tam bat upenon kamru ya kita ki bapok na ki bapok tam ba upenon kamru ya kita ki babit na ki babit tam ban penleran ya kita ki bastat na ki bastat tam aku abang isi kena kesngi ke bamenta lada pi ong bangang adi babit praise the Lord utrans penon kami ke jim ke jongfi pi sngau ke jim jongfi kampoi she ru praise the Lord ya ro utrai sepen poi ya ka jingim ke jong pi mdei sha ka ai ka ba pi kwa an re sha ka ai ka ba ula mang lupa na ka banta jong pi la pi ong banga ngam ler kam re utrai un sepenon kam ya pi na kwa ba dong ya pi ba ka kam don ke ai ka ba mla re tang ka wei to ai ba ma pi pin long ken ki bala ban nget ya ka ai ka ba blei ula ban le ka jingim ke jong pi la fi pe ke senran ke jong trai la fi pe yu Petrus yu Yohanes ka babal ke thu ingi ba kini am kim da dei ki banang ki bastat ki badan buram lene ki badan kata ka dam ka ba ka shnong ka thau ka tip ha ye ki ba ki dei ki dei tang ki nong tong do kha ba fi sung thu am ki nong tong do kha ka tien ka thli ki de ki businessman ki badan be chapo ka duriao ka jingem ka jong ki le se ka de jingem ka bam dei biang ado kata Henry utrai udah jit kenang ya gini gibril ke bom iler kam hang noru ban pelengo ya kita ki bastat na ki bastat tam ka kwan puni ni ke pon na ka kam ki apostol long basau ka khot ka bakhat lai ter ka tin joblai ka ong ne ti haba ki lakmi thu ya kata ka jing shlur ke jong Petros ba Yohanes ba ki da snuk thu ru ba ki la long ki bril ki ba klem jing hikai ba ki ba biet ki la snopla Henry ki la itu ya ki bakila judan lem bat u jisu ka babal ki thu ingi hang ni bagita kiba ya don lahang ta kila itu u Petros ulong baru u Yohanes ulong namarba kini kila le ya ka kamba ahmat jong tau pai ba bagini ki pai ba kita snowlingo ya ka ka baki kila le baki da ong ba u Petros bu Yohanes mo kini ki breu ki breu ki ba klemjing hikai kimda de ki bela pas kano ke jing pas ke bahe lene ke jing pas theology ne ke jing pas mo ha ki jing kai niam lene ha ka jing pas ka belong academic mo lana kano ke degree baki kidan kimda ne ro am kum kita itu baki da smuto ro baki long kita ki breu ki claiming jing kai bat ki ba biet ong ke tin ke jong blai baki snopla henry itu yaki namar ki la judan lembat u jisu namar baki ki don bat u jisu namar baki ki layaya lem bat u jisu tadeheng ta biki don ya kene ka bor na u jisu ya ka baki la ban le ya ka kamba ya ka ba u doktor umla ya ka baki ta ki start science kimla ya kita ki kraw jabi kimla henry kini ki babi baki ba klemji kai ki la ban le maka babal ki thu ni habaki de ite yu tau breu balapen khia bu do yeng lem bat ki kim dana yairu manya sat kiliang henry haba kila hukum iki da ban kenria no shabar ka dorbar kila isla perlok hiki da ong ayu in le ini ki breu namar shisha baki dakla badon nam kila le daki kada pau shai bahabaro ki ba shong Jerusalem bat kata bangimla ban len henry bakan om priang shu
apdeng to pai ba tu ngi berngam yaki mana do menta kinam kran shu hano hanoru ha ka ne ka kerteng mar ki kran ba ha ka kerteng de jong jisu tading ta bod ko ya ba mat la upe wat uba yap ru wem ha ka kerteng ka jong jisu ko abang ifi pi dan jing nang ne film dan jing nang pi start ne pi bi rega ko abang ifi la da pi dan ya ka kerteng ka jong jisu balada fi la itu shisha ya u jisu kidi arngot u Petros bu Yohanes kidi kini ki arngot abaki kila letrung syakata ka temple ki ongom no ka ksiar ka rupa ngim dan henrei ka ka bangi dan ngidon yu jisu bara ka kerteng di jisu yeng badiat ki don yu jisu kini ki arngot ki senran ki jong trai ki don ya ka kerteng ka jong jisu baka babel ki tu ka ksiar ka rupa ngim dan ka babel ki tu lapen kia tu brio bedeko giom ka ksiar ka rupa ngim dan henry ha ka kerteng jisu to yang bat ya gu tao bad ko yang bu ya bala lengo lo hang ta kumno ni ubriu bad ko ya ka babel ke tu namarba kini ki arngot ki dei ki bala ya chisha bat u jisu ki dai don lem bat u jisu dan ta kwa bonong fi ka sngi ka bamanta o blame shimla jet ya kita ki bas ngo start ni kita ki bas ngo don bor ini kita ki bas ngobit ki bas ngobiang akwaan pule ka de kapor ka ne tin ke jong blai u blai unum jet ki brio ki bas ngokum ta ki ngan pule ka ne kapor na ka ne ka sithi ka ban kong ki koren ka nong ka ban kong ka ne ka khot ka ba ar phunyo kong rei u blai u la jet ya kita ki ek e ru ki ba be jong ka perthai bo un pule ran khop ya kita ki bas start baru blai u la jet ya kita ki ek e ru ki ba tlot jong ka perthai ba un yo pen le ran khop ya kita ki e ru ki ba don bor ba kita ki e ru ki ba po jat jong ka perthai ba kita ki e ru ki ba la nyau ben u blai la jet ken ba ya kita ki e ru ki bam long ba un yo ben penduk no ya kita ki e ru ki ba long ba ka do baro kanom yo le sarong khmat u blai te da uhi pi long hau kris jisu yau ba ublay ula penlong hangi ka jing start ka hok ka jing kho ka jing siu spa makum bala tho utaw bala ekmen to un la ekmen ha u try ublay mishim la jet yo to bo sngo start ublay mishim la jet yo to bo sngo dan bor ne ublay mishim la jet ye kita ki ba klan bor ublay mishim la jet ye kita ki ba he jat ne ki ba crowd jat ublay mishim la jet ye kita ki ba long na jet kita ki ba long kam nang fi nu blai jungi am wan sin seperti ujiet ya kini ki breu ki bekum kini knang ba uno breu unum la ban le sarong khmat jong blai ban sung tho ba ka ek baro ba ki la ban le ba ka ek baro ki la ban pen long kam dei da ka bor ga jong ki henre da ka bor ka jong blai ta dei ta upen le ran nyu ba start upen le ran nyu ta budan bor utra upen le ran nyu kita ki ba snow crow ya kita ki ba snow klan ya kita ki ba snow long upen phiel lut ta dei ta ka ban ong fi pen kan mau biang ha ne ka sngi udan uto ba shnai ka Titanic ong even God cannot sing the Titanic henre ha ka first journey ka jong kai ha ka ta ka ya nanti ka ban nang kong e jong kai ka Titanic ke tang khu ba uta u iceberg ma lum tha bagum ta ka da pe ni ka Titanic ba ka da ngam no ba ki da yap ri hajar ngut ha ka da sngi ha ka snem ka khandai spa khar u bulai wa mas no start ma me nga u pen tang khu tangi tai lum tha bat ka la ngam no ka ta ka lieng ba dei ta kwa ba no ngi fi ka ni ka sngi ba ta wei ta bos no start ban yang ya khmat jong ni ba start ban so start em ka long thik kumutu khulung uba yang khmat jo no hikai uba start nagi ba start tam balada to khulung usdang ban hikai unong hikai te un sedang ban rakhe phi tagade kata lada uta ba start nagi ba start tam u yang khmat jo blai balada blai ulong uba ibi chi sharu plan kata ke jing ibi ke jong blai ke dang kham start ban uta ba start nagi ba start tam tadai ta ublai ujit ya kita ki ba bit tam ban peleran ya kita ki ba start nga kwa ban ong ifi ke ni sngi nasno samrekheru ila de namar ngam dei uba start ngam dei uba nang ngam dei uba bet uba biang ngam da dei e uta uba don uba em renga sumo yo play bu blay ujit kom yang ngam da dei au pre uba hok ujit kom yang man penyang ya kan ministry ngasmu samrekhe samut teng ngalong rukum kasara
hak bau blay angan sa ikun ya pa kadas perke samut nomor ba kamla ban mudur ba kumaka an khai yau tau kun ia ka bau blay ulak ular kalong ke ka ba sngo samarke sngo samut shisha reu blay ule ia kata ia ka ba ubri mudur sho ngamla ban mudur il dem ngan long kum ni reu blay ujit kum ya nga mga kwa banong ifi la daw blay ujit kum ya nga un jit ru kum ya pi un jit ru kum ya pi badeng ta kwa banong ifi u blay un hikai ifi u blay un pen sla ifi u blay un pen kam ifi ba kita kiba nyobenya pi kin salengo ako wigas ngila siya kani kapor ki perlok jeng fi kla ya lu syakmat oh kila yo ki kam ki jam kila yo ki post ki babiang kila yo ki ba best do ki im jo ki kila dep ya talk kila dep chang kurem kila yo kon yo ti ba ha ba fi kendo teng fi ngoram ha nomor fi pe jela di pimpo yang no fi pe jela di am fi smo bangam do ni ai ban nu jor ba ki perlok ki belai pulilang ba fi Raya kwam nong ifi wat nong snoram la da pidang long ha kata ka position namar la fil IT si shail de ka ne kasngi utrai un pen dan kam ya fi utrai un pen sla fi utrai un da kar khui ka jim ke jong fi bagi ta ki perlok la si ki ba nyau ben ya fi ken da lengo ka bo ble un le sapai tang san snam nang ne se khmat da utrai un pat wan sapai ya ka ka bo ble un le ka jim ke jong fi Nanti nyau ben ya fi la se ki me ki keren kai ya fi la se ki nyau ben ya fi ru ne sapet ha kata kasni am la da fi kendo ya ki am kini ki nong are kumno kinsa buram ya fi sapet na utrai ula ban le ya kata la da ula ban penon kam ya unowa udai tang unong rap ublai upenon kam u bantai kat ya kata ka yingling ka bakraw ka yingling da ka ding bat kata ka yingling ka bala haban ya leng ba ki jing ban teng kho i ki lom ki wa i ki ding ki sit kata ka jing shlai kata ka ka pressure na po ka pressure na jrong kata ka yingling ka jong nowa ka yingling ka bada ka ding ka khlampra khlam jat ba unowa ba ka ying ka jong ki le em ba ki mrat ki ban ta ki la yo em perkat la shna kata ka yingling da unong rap ba ubleu jet unong rap ban ple ran new scientist new engineer la shna ka titanic ko abang ifi mdan ubakam start ban ya ublay tadaw la ublay ulaan penan kam ya unowa unong rap ban pekla engineer un penan kam ya fir ubam long i na kam ta buram ke jong blay kumo blay penan kam ya kini ki apostle ki jong kumo penan kam ni ki senrang ki jong un penan kam ro ke jing em ke jong fi tadai ta fi don kam tang e ka we bo jisu khot u petrus u khot yohanes kini ki bot la ka bot kim tip shay bakin lai shanoken point ki la bot la ka bot ngasngo it bahaya ki haba ngaperkat u Petrus haba kaleng jo kala dap de u Jisu ong ngakhat me kan kesngi wan bot da nga melong nong tong preo hai jing sha u Petrus ula de ben benut namar kaleng jo kala dap da kita gi dok ha ula de ben benut aga ji chan ro mu klem benut abu Jisu khat u bot la ka bot u bot la ka bot ni Jisu tep ban position no ban long kom non re u yo i ba haba u Jisu hukum u Petrus ban penhap da ka jar ula i da ka kamba da ka sngi bau i shisha ita ka kamba aku bau 4 GE menoro dai yang tahu buat la kebot bau i ru ya la dia bau dai nong pop tadi yang tahu ngas ngau to try manga long nong pop ngadon kam ban buat ya me plan me dai nong penem mela penem yang agan ke singi la dai shisha ban yap namar ngahap ban siu ki tax ngahap ban siu ki khajna ki babon ngahap ban siu ki ram ki sha ki jingdan kam ki yeng ke sem janga ki bon bang ha ban thiet ban pet re try mala pen em yang ngane ke sngi mala wan ra ki dok ha la mela ban pen em yang ngane ke sngi da kata ka bakin jadok ngatip mala pen em yang rawat da ka bakin jaman sim tadeng tau klem benot sho ya kata ka jing yo eta ki dok ha kata ka sngi ba ula shubot la ka bot utrai ba utip ba utrai ne ki kamba ka jim jo ya ko abnong ifi ka ne ka sngi man ta u Jisu khat ya pi baram o khat ya pi am wat nom pen up you try bau try udan kam ya fi bau udan kam ya pi hadu kata ya ka bau kwa ben pau ya ka buram ba ka bor ka ju ha ka jing ka jang fi menta tang duai fi nang re la fi la bot u tram hikai fi kom no ban duai un hikai fi kom no fin ya lap un hikai fi kom no fin shakri un hikai fi kom no fin sharai un hikai fi ha baro ki benta bat fin sa lengo ate ka e ka bau blai un le ka ji em ka jong fi bom long e u blai un pan long nên ta quá bên phi cái sngi mà mình ta là phi sngo là đi phi sngo bảo pin poi sẽ ero quá bên phi bộ trai pin poi bị phi shakta ka ba u thmui phi pin poi tăng cái này cái vậy là phi kloi ban ko ngo ban bột yêu
Buat na Yesus. Na do mta kasngi. Buat utrai sepenon kami ge jing jang fi. Barabi buat utrai ka yeng ge jang fi kan yo la yem. Kum bau no wa la pen ko ngu ya ka tien ge jang utrai. Bam dei tang mo la yem. Re ka tengah ge jang bagi tagi khon ge jang bagi tagi persakurem ru. Ki khon lai ngot bagi persakurem lai ngot ka tengah wan prangot ki dan ka tagi yeng leng. But namar bau no wa la pen ko ngu ka yeng ge jang ka yo la yem. Bangai la fi pen ko ngu ha ge sngi ge pamenta. Utrai pen em ke yeng ke jong fi fisngo ke yeng ke jong fi ka pat ka pra fisngo duk fisngo jinjar fisngo ke yeng ke jong fi kam poi se ru phim la bit biang ki khon ki ti ke jong fi sha nyo ben ka tanga ke jong fi ne ki bai yeng ki basem ke jong fi sha nyo ben palat ka abanong fi ka ta ke jing nyo ben ka saklash ka buram blai sa pet ka abanong fi Baik ni kan ni tang hapo san snam la fi shakwi shi shay utrai fi long shi shay utrai fi smart ban wan shi jing asang fi smart pulek tin je fi plot por ke jing duai fi shakwi u blai da ba kongo u blai man la ka sngi wat no pun so si utrai nga kwa ban ong fi ke jing em ke jong fi kan kala kum ni nga kwa ban duai nam ta jong fi ni ka por nga kwa ban ong fi wat ju do men siam utrai ka khu fi ngi ni duai try ni ka por nga duai ni utrai ni khon ki jam try Kisngo yel de kim poi se eru kim dan ke jingnang ke jing start kim dan ke kam ke jam kim dan eru tribe ki sha nyu ben hagi perlok ki perjor ki bahyeng ki basem ki sha nyu ben ke em lang ke salang patrai teng teng kim kwa pni wale ka dur khmat ke jongki se ki breu ki sngo le ran do kata kata re try nga tip ke ni ke khubor ke dei na kam ta jongki ke ba me kren try ke ni ke sngi ba nga kwa ban kren no ngi fi ke ni ke sngi u try penon kam fi sngo kum ta ba fi long kum ta kum mangala kren ke ni ke sngi u try kwa penon kam fi dan na pedeng jofir ubri kena samla ki perlok jom fi baro ki la yo breu lo do fi la di samla rangba fi smoram ma teng teng de mar film la ban shim ya kata ka senjam ka bapin shongkurim no bapin kit ya ta ka lengkor jong ka yeng na mar fi smol tho bapin pat biang ka kam ka jam pim dan e ru am pim dan ya kata ka jingla adalah di henda kwa blong fi ba na ka sngi wonom pe ki perlok jong fi bla ya khmat nganget u try u khot ya fi ka sngi ba la da fi kloi ban pediang i o ka sngi u try un ya rap ya fi u try un kar khu fi u try un sla fi u try un da fi da ka bor ka jong ya ka ba un ra ya fi sha ka wei pat ka level jong ka jinglong jing em utrahi ulakular om daga bakar khu ngan kar khu fi kon daga ba penroi ngan penroi fi ngangai utrahi khat fi ngan singi tang ka wai i no e ka perthai wanom sungu bang shi ka perthai wanom snap iru ka sur ka jong baman ka ba penram fi wanom snap i ka sur ka ong phinam poish ne shanoro menom poish ne shanoro le pa hanom poish ne shanoro ba ki breu ki kren ben fi ki ong meu biet ne pa ka biet Wanam skap ikum tak sur mau try uklam ong fi video biet mar ya pi la thao mde do biet la thao fi do start ni start tam la thao fi do blay but blay man poi fi shaka tak destiny ya ka bala destiny fi ka nga kwa ban kran fi ka ni ka ski o try ka khu if you try to slay if you try like ki kamba am tak jingem ge jong fi ka duai nga ka khu fi wat nom do men sim o blay la jet if kum la jet yo petras yo yanes ki wedi ki apostle ki jong ki bam long kam ki bam dan jihikai ki bam dan em bo try penan kam ki umnan kam ya piru haga ni ka ski nga duai nga ka khu fi baro hagar teng ge jong jisu nang pem amen but amen amen Praise the Lord. Try and ku ya fi. IT ba ko ngo wan second ke jikri ngi don ke jikri hang ne popot na ro man la kasngi balang ha ka por sau steng bukum ju ra kasngi ublai ha ka por san baji janmiet pila ban wan ini shikri utra ini wan jaro utra ini wan mani utra banganget ha fi wan second jikri ublai nang pen kala dore fi po nang pen sla fi un panan kam fi na ka banta ka buram ge jo ngin saya siam ba kublai shi bor amen